Nga ainguh ïa U Blei ba don ryngkat lem bad nga ba ngan ïoh ïa kaban ïeng ha kane ka jaka sa shisien pat ïa kaban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Ai khublei ïa phi ki nongpeit bad kiba shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step kaba mynta. Ai khublei lang ïa phi baroh ha ka kyrteng ba thiang tam ka jong U Trai bad Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ka nongrim kaba nga kwah ïa kaba ngan syllok ha kane ka step kaba mynta ka long na ka kitab ki Proverb, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 9. Ki Proverb ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 9. Ki kyntien kiba ong: Ka dohnud u briew ka pyrkhat ïa ka lynti jong u, hynrei U Trai uba ïalam ïa ki jingjam jong u. Ka dohnud u briew ka pyrkhat ïa ka lynti jong u, hynrei U Trai uba ïalam ïa ki jingjam jong u. Lyngba jong kane ka bynta nga kwah ïa kaban buh ïa ka phang pdeng ha kane ka step ka long: Shah ha ka jingïalam jong U Blei. Shah ha ka jingïalam jong U Blei. Lyngba jong kane ka bynta u Solomon u pynkynmaw ïa ngi lyngba ki jingsneng ki jingkyntu kumno ba ngin im ha kata ka rukom im ka jong ngi, ka ïadei dur ne em ha ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka pyrthei katkum ka mon ka jong U Blei. Haba ong shah ha ka jingïalam ka jong U Blei, ka mut ba ngin kohnguh ïa ki hukum, ngin kohnguh ïa ki jinghikai, bad ngin kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kine ki ïaid ryngkat ryngkat bad ngi ha ka ktien bad ki kam ka jong ngi kiba ngi leh ha ka jingim ba man ka sngi. Lyngba jong kane ka bynta nga kwah ïa kaban pynphlang jingmut lyngba ki katto katne ki bynta na kane ka bynta kaba nga wanrah ha kane ka step. Ka bynta kaba nyngkong ka long: Ka jingïalam ka jong U Blei ka don la ka thong. Ka jingïalam ka jong U Blei ka don la ka thong. Hadien ba U Blei u la isynei ïa ki khun Israel ba ki shong mraw ha ri Egypt, U Blei u la phah ïa u Moses ban pynlaitluid ïa ki. U la buh ïa ka thong na ka bynta jong ki ban ai ïa ka ri ka jingsuk ka jingkmen, ka ri kaba dap da ka dud bad ka ngap. Hynrei namar ka jingbakla lynti noh jong ki ban long ki khun ka jingbym kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei bad ïa ki hukum ka jong U Blei, ki khun Israel, jaka ba kin poi na ri Egypt sha ri Kanaan tang 40 sngi, ne ki khun Israel ki la shah jop thma bad ki la shah ring mraw sha kiwei pat ki ri. Ka daw ka long namar ba ka jingbym kohnguh jong ki ïa ki hukum bad ki jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Namar ba U Blei um don ryngkat shuh bad ki, bad ki la hap ban mad ïa shibun ki jingeh, ki la hap ban mad ïa shibun ki jingjynjar ha ka jingim ka jong ki. Lada jin ba kin kohnguh ïa ki hukum U Blei, kan ym shim por da kiba bun ki snem ban poi sha kata ka ri kaba dap da ka dud bad ka ngap. Ka long kumjuh ïa nga bad ïa phi ki para bangeit ba ïeit. U Blei u don ka thong kaba kyrpang na ka bynta jong nga bad jong phi. Ka thong jong u ka long ba un ai ïa kata ka ri ka jingsuk, ka ri ka jingkmen kaba long shirta lada ngin kohnguh bad ngi ngeit ïa ki hukum bad ki jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. To ngin shim khia ban siewspah da kaba kohnguh bad ngeit ïa ki hukum bad ki jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei. Ym ba ngin shu long tang ki nongsngap, hynrei ngin long ruh kita ki nongleh ba ngin ïoh ïa kata ka thong kaba u la buh kyrpang na ka bynta jong nga bad jong phi. Ka bynta kaba lai ka long: U Blei um ju ïehnoh ïa kita kiba shah ha ka jingïalam ka jong U Blei. U Blei um ju ïehnoh ïa kita kiba shah ha ka jingïalam ka jong U Blei. Phi kynmaw ïa ki lai ngut ki samla Hebru kiba la shah ring mraw ha ri Babilon, wat la ki don ha ri nongwei, ka ri kiba mane blei thaw, hapdeng ki jingtynjuh kiba khraw kiba ki mad ha ka jingim jong ki, namar ba ki la shah pynbor ban mane ïa kita ki blei thaw. Hynrei kim kohnguh, kim kohnguh bad ngeit ban mane kita. Kim kohnguh ban mane ïa kita ki blei nongwei, lane kita ki blei thaw ha kata ka ri Babilon. Ki bat skhem ïa ki hukum U Blei ban shakri tang ïa U Blei jong ki hi, ba long U Blei uba shisha. Hadien jong kita kiei kiei baroh, kine ki briew ki bym ngeit Blei ki la sakhi ba dei tang U Blei jong ki Hebru, U Blei jong u Shadrak, U Blei jong u Meshak bad U Blei jong u Abednego, uba dei U Blei uba shisha. Namar ki la shah ha ka jingïalam ka jong U Blei, ki la jop ïa ki thma jong ki, naba U Blei u don ryngkat bad ki. U Shadrak, u Meshak bad u Abednego, haba ki don ha ka ri nongwei, ki la shah bun ki jingtynjuh ha ka jingim ka jong ki. Bad kine ki nong Babilon ki kwah ïa ka ban pynngeit ïa ka jingngeit jong ki ba kin mane noh ïa kine ki blei thaw. Hynrei u Shadrak bad u Meshak bad u Abednego ki ïeng skhem ha ka nongrim kaba skhem. Bad kim mane kita ki blei thaw, hynrei ki mane ïa uta U Blei ba shisha, U Blei jong ki. Namar ki shah ha ka jingïalam ka jong U Blei, ki la jop ïa ki thma jong ki, naba U Blei u don ryngkat bad ki. Ka long kumjuh ïa nga bad ïa phi ki para bangeit ba ïeit ha kane ka step. Lehse don na pdeng jong ngi, ngi don ha kiwei pat ki jylla, ngi don shabar la ka ri, namar ki kam ki jam ki jong ngi. Lane ngi don hangno hangno ruh ha kane ka step. Nga ïawer ïa phi, to ngin ym klet ïa la ka jong ka akor ka burom, ki jingsneng ki jinghikai jong ki kmie ki kpa, khamtam ïa ki hukum bad ki jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei. Shah bad ïaid ha ka jingïalam ka jong U Blei da kaba ïaineh bad kohnguh kum kine ki samla Hebru. Te ngin sa mad shisha ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, naba un ai ïa ngi ïa ka jingshngaiñ, un ai ïa ka jingïada, bad un ai ïa ka jingkyrmen kumba u ïada bad u ai ka jingkyrmen ïa kine ki lai ngut ki samla Hebru ha ka ri Babilon. Ka kitab Deuteronomi 31 ka lynnong ka dkhot kaba 6 ka ong, to long kiba khlaiñ bad kiba shlur, wat sngewkyiuh lymne wat sheptieng ïa ki. Namar U Trai ba U Blei jong me, ma u hi u leit ryngkat bad me, um ju ïehnoh ïa me lymne kyntait noh ïa me. Kine ki dei ki jingkular ki jong U Blei ïa nga bad ïa phi, ba un ym ïehnoh ïa ngi da lei lei, lada ngi ngeit bad ngi kohnguh bad ngi ïaid ha ki hukum ka jong u. Ka bynta kaba lai ka long, kita kiba shah ha ka jingïalam ka jong U Blei ka don ka nong kaba khraw. Kita kiba shah ha ka jingïalam ka jong U Blei ka don ka nong kaba khraw. Kaei kaei kaba ngi ki briew ngi leh, ka long la ka long kaba rit ne kaba khraw, ka don ka nong kaba ngi ngi dei hok ban ïoh. U Blei ruh u ai nong ïa ngi ki briew katkum ka jingleh jong ngi hi. Lada ngi bet ïa kaba sniew, ngi ïoh kheit ïa ka nong kaba sniew hi. Bad lada ngi bet ïa kaba bha, ngi ïoh kheit ïa kaba bha hi. Ha ka Galatia ka lynnong kaba 6 ka dkhot ba 7 ka ong, namar ïa kaei kaei ruh kaba u briew u bet, ïa kata hi un ïoh ot ruh. Bunsien ha ka jinglong briew jong ngi, hashwa ba ngin leh ne ngin trei ïa kano kano ka kam, ngim ju kynmaw ban wad ïa U Blei. Bad haba ngi la leh klet ïa U Blei, U Blei ruh um kyrkhu ïa ki kam ki jong ngi. Kumta ki kam ki jong ngi ki sniew bad ngim ïoh kheit ïa u soh uba thiang, lane ngim nym ïoh katkum ka jingkhmih lynti ka jong ngi. Naba U Blei um kyrkhu ïa ngi. Namar ba nga bad ma phi ngi la klet nyngkong ïa u. Namar ba ngi la klet nyngkong ïa u, u ruh u klet ïa ka jingim ka jong ngi. Ki para bangeit ba ïeit, phi ïohi ïa ka jingim u Job. Katto ki jingmad ki jingeh bad ki jingjynjar ka jong u, haduh ba ka tnga jong u ka ong ïa u ba un tim noh shisyndon ïa U Blei jong u. Hynrei u Job u ïaineh skhem ïa ki hukum U Blei. U shah ha ka jingïalam U Blei. Na kata ka daw u ïoh pat ïa ka nong kaba ar bad kaba lai shah ban ïa kaba mynshuwa. Phi kynmaw ruh ïa u Joseph ha ri Egypt. Hapdeng ki jingtynjuh kiba bun, hapdeng ki thma ba khraw, hadien ba u la jop ïa kita baroh ki thma ha ka jingïaid lynti ka jong u, u Joseph u la long kum uwei u deputy commissioner uba halor duh jong u syiem Pharaoh. Ka long kumjuh ruh ki para bangeit, lada ma nga bad ma phi, lada ngin kohnguh bad ngeit ïa ki hukum bad ki jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïoh ïa ka nong kaba khraw, kaba ar shah bad kaba lai shah ban ïa kaba ngi ïoh mynshuwa. Kum ki briew ngi sngewthuh shai ha lade shimet shimet ba hashwa ba ngin jam ne ngin rai lane ngin ïaid ïa kano kano ka lynti, ngi sngewthuh shai bad ngi tip lypa hapoh ka dohnud ka jong ngi ïa ka lynti kaba sniew bad ka lynti kaba bha. Bad ngi tip ruh lada ngin ïaid ïa kane ka lynti kaba sniew kan ïalam sha ka jingsniew ne sha dujok. Bad lada ngin ïaid ïa ka lynti kaba bha kan ïalam sha ka jingbha lane sha bneng. U Blei u ai ka mon laitluid ïa nga bad ha phi ba ngin jied kawei na ki, un ym pynbor namar u burom ïa ka mon jong nga bad jong phi. Bad ka shong ha nga bad ha phi kumno ba ngin rai ha ka jingim ka jong ngi. Kaba sngewtynnat ka long haba U Blei u don ryngkat bad ngi hashwa ba ngin jied ïa kano kano ka lynti, lada dei ka lynti kaba sniew, ka ju don ka jingmaham. Ka ju don ka jingmaham ba ngim dei ban jied ïa kata ka lynti, kam long ba ngin jied ïa ka. Namar ba kan ïalam sha ka jingjot. Bad kumjuh ruh, lada dei ka lynti kaba bha, lada dei ka lynti kaba bha, ka pynshlur ïa ngi ba ngin ïaid ïa kata ka lynti. Ba ngin ïaid ïa kata ka lynti. Ka don ka jingïasyllok hapoh ka dohnud ka jong ngi. Hashwa ba ngin rai ïa kano kano ka jingrai ka jong ngi. Hashwa ba ngin jam ïa kano kano ka jingsienjam ka jong ngi. Ka don ka jingpasiaw bad ka jingmaham hapoh ka dohnud ka jong ngi. Na kata ka daw, donkam ba ngin sngap bad bishar bha. Namar lada ngim bishar bha, hashwa ba ngin rai ïa kano kano ka bynta ha ka jingim jong ngi, kan sa wanrah ïa ka jingbabe ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ha ka jinglong briew jong ngi, ba ngin leh ïa kaba bha ka long kaba eh bha haduh katta katta. Hynrei ba ngin leh ïa kaba sniew, ngi kloi ban leh ïa kata. Kum ka nuksa ka long, kum ka nuksa ka long. Ngi tip shai ba lada ngi dih kiad, lada ngi dih drok, lane ngin leh ïa kino kino ki kam kiba sniew, ka long pyrshah ïa ka hukum Blei, bad ka long pyrshah ruh ïa ka hukum briew. Namar hadien jong kita kiei kiei baroh, ka wanrah ïa ka jingjot jingpra, nyngkong ha ka jingim shimet ka jong ngi, ha ïing ha sem, ha ka imlang ka sahlang. Hynrei ma ngi pat, ngi dang kwah ban ter ïa ka. Bad bunsien ha ka jinglong briew jong ngi. Hadien ba ngi la ïaid ïa kita ki jait jingsniew, ba bun jait jong ha ka jingim jong ngi, haba ngi la mad ïa kita. Bunsien ka wanrah ïa ka jingbabe ha ka jingim jong ngi. Para bangeit ba ïeit ha kane ka step. Nga ïawer ïa phi, to ngin ngeit bad kohnguh ïa ki hukum bad ki jinghikai na ka ktien jong U Blei, ym tang ka ktien, hynrei da ki kam. Hynrei da ki kam. Bad shah ha ka jingïalam ka jong U Blei. Namar haba ngi shah ha ka jingïalam ka jong U Blei, U Blei u ker u da ïa ngi na ki jingsniew, na ki jingma, na ki jingmynsaw, ki jingpynshoi bad ki jingtynjuh ba bun jait ha ka jingim jong ngi. Ba u bymman u kwah ïa ka ban pynkyllon noh ïa ka jingngeit ka jong ngi. Bad haba ngi shah ha ka jingïalam ka jong U Blei, U Blei un ai bor ha ngi, un ai ïa ka jingsuk, un ai ïa ka jingkmen, un ai ïa ka jingim, bad un ai ïa ka jingmyntoi kaba mynta bad ïa kaba lashai. U Blei un ïoh ban kyrkhu lyngba jong kane ka khubor ha kane ka step na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin ïaleh na khmat jong U Blei ha ka jingduwai, to ngin duwai. Ko Pa jingbahapneng sa shisien pat A Blei, ngi wan hajan jong me ha kane ka step. Namar ka jingïeit ka jong me A Blei, ngi ïoh ïa kane ka lad A Blei ïa ka ban sam ïa ka ktien ka jong me. Lyngba u shakri barit eh ka jong me A Blei. Ai ba kane ka khubor A Blei, lyngba jong kane ka step, ka long ka jingkyrkhu bad ka long ka jingmyntoi ha ka jingim jong ngi A Blei, ïa kaba ngin shah ha ka jingïalam ka jong me. Katba ngi im dang sah ha kane ka step pyrthei. Ïarap ko Kynrad ïa ki para bangeit kiba sngap bad kiba shahshkor ïa ka, ka long ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi na ka bynta jong ki. Sngew ïa ka jingduwai jong ngi A Blei, ha ka kyrteng jong me Jisu ngi duwai kine baroh. Amen.